Hari kiba ke jonga kiba lewan na keleng kisnong kiba dan kani ka thain langpih ngala juan sa langpih na do kini kisnam kiba lai no ban pala ban klet ya gejingja po langpih akasnam adar sifau hadir pat dan sto gejingja gejing satngan jo samla kani ka thain wangi so sorong bangin wan cha kisnong langpih kasnong ka balama dia so pedung kasnong ka mangala banong kani kisnong kabalong kum kasti ya gari bagajat benrio ke jongi amadai ki pai ba ja kasnong langpih samla chinang bat kan thain kilong kmi kilong pa ki bale juyang rangba barabor bayada ya ke jong khendau ke siap bayada le jong pun usam na ke jong terpuat jong ka asam ramdai na ke jong shlor jong ki kun samla jong ka thain langpih ramdai ke jong shlor jong kilong kmi kilong pa jong ka thain langpih ngem tiap ka asam kelapoi hadu kene ke jaka hadu matang ilo yo ban kam trai kene ke yo khasi hang de dei na ke jing yang rang ba jong ki pai ba nong chong chong jo kene ke thain kum ta kene ke po na kaliang jungi kum ka district council ringkat ka jadon lang dong jing siam yu ka manai khumlei ban manai men siam ye ki pai ba jo ka thain langpih ba pi de yang rang ba na ke po shu ke po ka khet ka baar wana kata ka second phase jo kajing pendek put hapring ka mekhlia bar ka asam ka suggestion no ko ban khod je pia kini gopor naru ki soda shnong kinong yalam shnong ki kon samla shnong bat kan thai kilong kmi kilong pa mangin yang ban pene ela ka jong garngiu ban peni ka jong jingshlur ka jong pi khnang bangila ban bat ya ka khendau ka siap ka bari hok ka jongi hanya suatu bona perang jopi yang kena kapor pilaban khonyo namar ke jimpam poi jong iba aden orang nak kaliang jong ki no punya nani kinong elam jong BPP yang ni kelapan baik yai